Dasisha ki don kasabit baro kito ki breu ki bom tip yo blay habana ki ba ki yo kila satya ban shem yo nong thau ne haba pan let jumod ki kam jongu kimnang ban itho yo nong shna pan ban ne ka ding kal ni ka haw ka bastat ya ki jelli khlor ki ki dew ne ki sharak sahit beneng ki nyaw ba ki long ki blay ki pan yat perthai ada haba ki sngaw bhai ya ki jing itanat jong ki ki tharai ba ki dei ki blay ai ro ba kin tip ka no le le utrai jong ki ukham khrau ban ne ki ne namar nong thaw ya ki jing itanat ula thaw ya ki ada ki brew ki sngaw longo e ka bor bat ka jing tarai jong ki ai ro ba kin yo jingmot ne ki ka no tam ukham dan bor utaw bala thaw ya ki nabana ka jing khrau bat ka jing itanat jong ki ki bala thaw la da ka bay no jor ban yo chumot yaw nong thaw jong ki henrayum dei ban ka no ki ne ki brew le se ki shule ruma haba ki wat yo blay bat ki kwa ban shem yo nabakat ba ki dang im hapdeng ki kam jong ki yai wat bat ki shobit na ki ba ki yo namar ki long ki ba itanat shisha la kataro dei ban pendlat jam yaki namar lada kila ban yo jing tip kata kar ban la ban tokit ka jing tip yaka ban thai te kumno pat de kimla ban shem thala khala yaw kan rat jong kine ki kumba kalong hakapor unawa kanlong kumju hakisngi jong khun ubrew hakata kapor kilaya berngya hakabam gadi hakapoi kha poiman tat hadu kasngi hi baunowa lalai rong hapo kayingling bat ka jing shlayum kalawan bat ka penyap yepki barolin kanlong kumba kalalong hakapor jong ulat kilay berngya hakabam gadi hakadi kathiet bat kila thung bat kila tay hakasngi bawlot ulame na sodom kading bat ka kukandok kila hap kumuslap na beneng bat kila penyap yaki baro phar kumne kan salong hakata kasngi aban penpaw yo khun ubrew hakata kasngi ubrew badon hatunom yeng umdai ban hiar ban shim yaki mar ki badon hapo yeng kumjo ubrew badon halengkha umdai banit phai shiyeng token mau ya katengah jung ulot jar ba persang ban penne pensa yala ka jing im undo yaka jar ba do ila ka jing im un penne pensa yaka hakata kamet nga ong hapi endon arngut ke baya thia lang hakawai ka jing thia ya wai in shimno ya wai pat en i no arngut ki kan thei ki netaliat keulang yaka wai in shimno yaka wai pat en i no kisenran kila kali yu shanu kutrai jisu lo jawab kat habadon kamediap hangta kipukni kin yalang